The works of the Holy Spirit in the Old Testament. Ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. Amen. Nga kwah ban pynshai ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament bad ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka New Testament. Amen. To ngan pyni biang ïa phi sa shisien ha kane ka por khnang ban pynsngewthuh ynda kaba ngin ïakren shaphang ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament bad ka jingtrei u Mynsiem Bakhuid ha ka New Testament. Amen. Kane ka dei ka Old Testament, ha ka Old Testament ong ka Bible, ka dei ka por kaba u Kpa u rule bad u synshar. Kaba mut ba U Blei u synshar da lade. Amen. Bad ba u ïadei bad ki shakri ka jong u, ki prophet, lane ki nongïathuhlypa, bad kiwei kiwei ruh de, ki shakri ka jong u Trai. Kaba U Blei u ïadei ha ka Old Testament. Amen. Bad hadien kane ka ïa jong u Kpa kaba dei ka Old Testament ka leit bad ka wan ka ïa ka jong u Jisu Khrist. Amen. Kata ki ong ka dei ka New Testament. Ha ka ïa ka jong u Khun bad u Mynsiem Bakhuid u trei. Amen. Bad ka Bible ka ïathuh shuh shuh ïa ngi ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid kaba ngi im ma nga bad ma phi mynta. Amen. Kane ka ïa u Mynsiem Bakhuid ngin sa ïakren nang, ngin la dep na ka Old Testament ngin sa ïakren. Ngin ïakren shuwa ïa ka ïa ka jong, ha kato ka ïa ka jong ka Old Testament kaba u Mynsiem Bakhuid u trei, ha kaba U Blei u trei. Bad ha ka ïa ka jong u Khun haba u Jisu u trei bad u Mynsiem Bakhuid u trei. Bad hadien kata u Mynsiem Bakhuid u trei ha kane ka ïa jong ka jngai ei complete u synshar bad u trei u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Haleluya. Ngan ong ïa phi sa shisien, U Blei jong ngi u long, ngan ong kumno, u long discipline haduh katta katta. Ka jinglong ka jong U Blei u long discipline haduh katta katta. Ngi la ïakren ïa ka jinglong ka jong U Blei u Kpa, U Blei u Khun, U Blei u Mynsiem Bakhuid. Ngi khlem ong ki blei. Hynrei ngi ong U Blei. Phi kynmaw nga la ai nuksa ïa phi wei? Pleng. Khlem ong ki pleng namar ba ki don lai tylli. Kaei? Ka snep, kaba lieh bad kaba stem. Khlem ong ai ïa nga tu ki pleng kong. Phi thied tang uwei, phim lah ban ong ai ïa nga ki pleng. Lah ban kylli shi kylli, balei phi ong ki pleng haba phi pan tang uwei? Ïa shi phi batai namar ba don ki snep, namar don kata kaba lieh bad don kata kaba stem. Te phi ong ai ïa nga u pleng naba phi thied tang uwei. Haleluya. Shai ne em? Te ka daw phim lah ban ong ai kine ki lai tylli ki blei. Phi kyrkhu pynwai. Ai kine ki lai ki blei kin shong sah ha kane ka ïing ha kata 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 kata. Phim lah ban ong ta. Ai kine ki lai ha uwei. Amen. Haleluya. Tang uwei. Te ka Bible ka ïathuh ba ha ka ïa jong ka Old Testament ba U Blei u trei, u Mynsiem Bakhuid ruh u trei. Amen. Haleluya. Kwah ban pyni ïa phi ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament, u Mynsiem Bakhuid u khlem shong sah ha ka Old Testament. Amen. U Mynsiem Bakhuid u khlem shong sah ha ka Old Testament, kynmaw ïa kane. U Mynsiem Bakhuid u wan ha ka por kaba donkam u wan ban empower lane ban ai bor ïano ïano, ïano ïano ban pynsleh, u wan bad u leit noh, namar balei? Ka dei kaba u Kpa u rule. Amen. Kin ym ïa clash. Shu buh mynta u Kpa ruh u trei, mynta u Khun ruh u trei, ka mut kumno? Kan ïa clash beit. Nga ïohi kawei ka sien te phi. Ki ïa don lai ngut ki traffic. Ngi ïa rikhi ma ngi ha kata ka por. Ha college ha ka por kaba ngi leit hangtai ha Nagaland kein. Lai ngut ki traffic ki ïa bat kito ki light. Ora janmiet ki ïa bat kito ki light green, red, ntu ma. Ki ïa bat ntu. Kumne kumba namar lai ngut. Utu u ong, "Piu, wan ban duwai la." La pyni da tu ba saw. Ka mut bym long. Ka mut ba kim ïadei jingmut da pyrshang jong ki. Dei ne em? Tu uwei u ong, "Sangeh," tu uwei u ong, "Wik, wik, wik." U peit ïano, tu skina la, tu uwei la ong ïeng. La tu uwei la pyni green mut ïaid kein. La pyni tu uwei u ong, la rah kti. Ngi ïa rikhi ong ngin kulmar kito ki nongïa kali. Te nga la ong kum phi, lada U Blei um kulmar kumta ma kane ruh, lada U Blei U Kpa u trei, U Khun u trei. Ngan ong kumno kaba long discipline dei. Te U Blei jong ngi u long discipline ha kaba U Kpa u trei. Amen. Bad ha ka por ba pynsleh ïano ïano, pynsleh syiem lane pynsleh ïa u prophet lane ban ai bor ïano ïano ban ïalap, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan. Amen. U Mynsiem Bakhuid U Blei u wan ban ai bor ïa uta u briew, ïa uta u prophet lane ïano ïano, bad hadien ba la pynkup da ka bor, u leit noh. U wan, u leit, u wan, u leit. Amen. U khlem shong sah namar balei? Ka dei ka ïa ka jong U Kpa. Ha ka ïa ka jong U Khun. Amen. Ha ka ïa ka jong U Khun ruh kumjuh. Haba don U Khun, u wan ban ai bor, haba pynsleh, hynrei u leit noh namar ba u don U Khun ïa ka khyndew. Amen. Ïa uta U Khun, U Jisu Khrist. Te hadien ba la leit noh, U Jisu u ong ha ka ktien, ynda ngan leit noh ma nga, ngan phah ïa phi ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ha sngi Pentekost, U Mynsiem Bakhuid u la wan ban shong sah. Haleluya. Amen. U la wan ban shong sah. Ïa ma sngewthuh ïa kata ka jingshisha. Amen. To ngin ïa peit ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. Ngi la ïa peit naduh kaba sdang ba U Mynsiem Bakhuid, U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, ki dei ki juh naduh ba sdang ki la don bad ki la ïatreilang ban shna ïa ka pyrthei ruh. Amen. Ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. Shibun bah nga jied tang katto katne tylli. Ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament kaba nyngkong ka long ba U Mynsiem Bakhuid u ïadon bynta lang ha ka por ba shna ïa ka pyrthei. Amen. Ngin ïa peit naduh ba sdang Genesis. Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2. To ngin ïa pule. Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2. Genesis ka mut ba sdang mo. Amen. Genesis kaba mut ba sdang. Ka dkhot kaba 2 kaba ong kumne. Bad ka pyrthei ka la long ba khlem dur bad kaba suda. Bad ka jingdum ka la long halor ka khmat ka jingjylliew. Bad U Mynsiem U Blei u da khih halor ki um. To ki bad nga, U Mynsiem U Blei u da khih halor ki um. Haleluya. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka por ba pynlong ïa ka pyrthei, U Mynsiem Bakhuid u don. U Blei u pynlong bad U Mynsiem Bakhuid u khih halor ki um. Amen. Ha kata ka por ba pynlong U Blei ïa ka pyrthei, ka don kata ka jingdum tliw tliw. Long ba ïa kum ka por ba phi don ha kamra, ba por ba lip light. Phi da khlip ruh kumjuh, phi da peit ruh kumjuh. Shi long ne em? Dum ngaiñ ngaiñ. Ym ïohi ïano ïano. Ka jingdum tliw tliw ka bym don jingshai, ong ka Baibl. Ha kum kata ka por, ong ka Baibl, U Mynsiem jong U Blei u da khih halor ki um. Haleluya. Ban pynïakhlad ïa kata ka jingdum, U Mynsiem Bakhuid u khih halor ki um. Amen. Te U Mynsiem Bakhuid u trei ban pynïakhlad ïa ka jingdum bad ka jingshai. Haleluya. Bad haduh mynta ruh ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ka long kumta. Ynda phi la pdiang ïa U Trai, U Mynsiem Bakhuid u convict beit ïa ki briew ban ïakhlad ïa kaba sniew bad kaba bha. Amen. Ynda phi leh bakla, ynda phi la pdiang ïa U Trai ïa ka jingim jong phi, ynda phi leh bakla, ka convict beit, ka ktah beit ka jingïatiplem. Amen. Ta ka daw naduh ba dang sdang U Mynsiem Bakhuid, U Blei u khih halor jong kita ki um. Ki um kren ïa ka jingeh, kren ïa ka jingdum tliw tliw, kren ïa ka pop, kren ïa ka jingbymlah jong u briew. Amen. Bad U Mynsiem Bakhuid u khih bad u pynïakhlad ïa kata ka jingdum. Kata ka dei ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. Amen. To nga dang leit ban da jylliew palat namar balei ba ka slem. Kaba ar, ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament ka long ba u don bynta ban ai pyrsad, lane ban ai jingim, lane ban pyrsad mynsiem ïa u briew. Amen. Ïa u briew banyngkong. Genesis ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 7. Genesis lynnong ba 2 dkhot kaba 7, to ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne. Bad U Trai uba U Blei u la thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew, bad u la pyrsad ïa ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim, bad uta u briew u la long ka mynsiem ba im. Haleluia. Peit ngan ong ïa phi, ka Baibl ka ïathuh ha kato kaba pynlong ba create ïa kane ka pyrthei ka long ka jingdum thliew thliew. U Blei da U Mynsiem Bakhuid u la khih bad la pynïakhlad ïa kane ka jingdum bad ka la wan ka jingshai. Hadien ba la dep kine kiei kiei baroh, U Blei u la thaw ïa u briew ha ka dur ka jong u. Ngi ngi long ka dur ka jong U Blei. Amen. Ngi ngi long ka dur ka jong U Blei, ba la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong U Blei. Bad ha kato ka por ba la thaw ïa ngi ha ka dur ka jong U Blei, ba U Blei u ong ïa ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur ka jong ngi hi. Amen. Bad ha kato ka por u briew u long u bym khih, u bym ksaid, uba long kum kata ka dew byrtha, kum uta u dieng u maw. Ha kato ka por U Blei u pyrsad ha ki thliew khmut jong uta u briew. Bad ha kato ka por ba U Blei u pyrsad, Mynsiem jong U Blei u don. Haleluia. Mynsiem jong U Blei ruh u don lang ha kato ka por. Haleluia. Amen. U Mynsiem Bakhuid ruh u don lang. Kata ka dei ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. Amen. Te ka daw wat nym ong ba U Mynsiem Bakhuid te u dei tang ha ka ïa, ha kane ka ïa. Wat nym ong kumta. Bad nym ngeit ïa kata ruh. Namar balei phi ba ngan pyni kane, namar don ki bym ngeit ïa U Mynsiem Bakhuid. Ki don ki balang ki bym ngeit ïa U Mynsiem Bakhuid. Ki shu don beit tang ha ka por kyrkhu pynwai te. Bad kim ju ïakren ruh shaphang U Mynsiem Bakhuid. Bad kin ïakren ruh tang teng teng shisien shisnem, kata ka long ha ka sngi aïu? Ka sngi Pentekost. Shisien shisnem. Hynrei ka jingshisha man ka sngi. Lada u la ïadon lang ha ka por ba pyrsad mynsiem, ba ai jingim ïa nga ïa phi, u don lang mynta bad phi. Amen. Haleluia. To, kaba lai, ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. U Mynsiem Bakhuid u inspire lane u ai bor lane u pynsleh ïa ki nongthoh ïa ka Baibl. Amen. Ïa ki 40 ngut ki nongthoh ïa ka Baibl. The 40 author. Mo, kine ki 40 ngut ki nongthoh ïa ka Baibl, U Mynsiem Bakhuid u ai bor ïa ki. Amen. Ki nongthoh ba la thoh ïa ka Baibl ki dei ki 40 ngut. Amen. Ki nongthoh ïa kine 40 ngut, kita ki selected, kiba la jied da U Blei. Amen. Kiba thoh ïa kane bad U Mynsiem Bakhuid u ai bor. Peit ki nongthoh Baibl kim dei ba ki ïathoh lang ha kajuh ka jaka, ha kane ka kamra. Ngin ïathoh kumno se, ngin ïathoh kumno se. Ym dei kumta. Hala hala ka jong ka jaka ki don bad U Mynsiem Bakhuid u pyndap ïa ki. Bad ki don ha kata ka spiritual realms, ha kata ka pyrthei kaba kynjah mynsiem, ha kata ka revelation kaba na U Blei, bad ba ki thoh ïa ka Baibl. Haleluia. Ki long beit kum ha kata ka por kaba U Blei u rah ïa u Ïoannis ha ka por kaba u don ha kata ka dewlynnong Patmos. Amen. U rah noh ïa u, u la long ha u mynsiem. Barabor u briew uba la long ha u mynsiem, u kren ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Bad lada u sngap uba kynja doh, u rkhie beiñ. Namar um sngewthuh shuh. U kren aïu ta, u leh aïu ta. Wat haba U Blei u pynsleh, ba ïoh ha ka jingkren thylliej ri ong, oh, dei peit ka la kren ramwir kata ka briew. Namar balei? Um sngewthuh shuh. Amen. Te kine ki 40 ngut ki nongthoh ïa ka Baibl, hala hala ka jaka U Blei u reveal ïa kiei kiei kaba la U Blei u mon ban thoh, u mon ban pynpaw ïa ki bad ki thoh bad ki lum, bad mynta ngi ïa pule ma ngi. Amen. Bad ka dei ka ktien kaba ngi pule, ka dei ka ktien kaba im. Haleluia. Ngi dei peit ïa ka ktien ka jong U Trai. 2 Timothi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Tang leit ban ïa pule. Ne ka dei ka ktien ka jong U Trai. Timothi kaba 2 ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. Bad phin leit ban pule ruh shuh shuh na ka Hebru ka lynnong kaba 10, dkhot kaba 15. Nangta phin leit ban pule shuh shuh ruh na ka Petros kaba 2 ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 20. To nga leit ban pule tang kawei ka dkhot hangne bad sa leit ban pule ma phi. ïa kine kiwei pat ki dkhot na kane ka ktien ka jong U Blei. Timothy kaba 2 ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16 ka ong kumne. Ka jingthoh baroh ka long ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Bad kaba myntoi ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit, ïa ka jingpynmlien kaba ha ka hok. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ba la pyrsad mynsiem da U Blei ïa kine ki nongthoh ïa ka Baibl. Amen. Haleluya. Haleluya. Peit ngan ong ïa phi ban phin sngewthuh ïa kiba thoh ïa ka Baibl. Phi don mynta ka pyrthei kaba kynja mynsiem, ym dei shuh ma phi ruh khyndiat. Amen. Ym dei shuh ka mind ka jong phi, ym dei shuh ka jingmutdur ka jong phi. Phi la long ha u mynsiem bad ba U Blei u kren bad ba phi thoh. Haleluya. Ngi kynmaw ïa u Moses haba u don ha u lum Sinai. Ym dei shuh u Moses. Haleluya. U khlem tip shuh ïa lade ba u la long ha u mynsiem. Ha ka por kaba u wan paw ïa ki khun Israel, ka dur jong u ka la change, ka la kylla, u khlem tip. Namar balei? Ba u la shong ha ka presence ka jong U Blei. Amen. Katba U Blei u kren, ong ka Baibl ba U Blei u da thoh da ki shympriah kti ka jong u ïa kine ki ktien ha uta, ha kine ki mawlyngkniam. Amen. Bad u Moses u pdiang, u don ha u mynsiem. Ta ka daw da phi don bad U Blei phin ym kynmaw ïano ïano ruh. La ka don ka por ba phi shong haba phi duwai kein, teng teng phi mut ban duwai tang shiphang. Da phi la shong ban duwai phi la dem khohsiew, haba U Blei u la kren ïa phi phin ïohsngew shuh. Amen. Phi don noh ha kata ka pyrthei kaba kynja mynsiem, U Blei u ïoh pyni kiei kiei kiba phylla. Amen. Ta ka daw ki thoh. Namar balei? Ba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u pynpaw. Amen. U ai bor ïa ki ban thoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei na kane ka daw ba ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament bad ha ka New Testament baroh u ai bor ïa kito ki nongthoh ïa ka Baibl. Amen. Ym dei da ka bor doh khyndiat. Ta ka daw ka ktien jong U Blei ka dei ka ktien kaba im. Haba phi pule ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka trei ïa phi. Amen. Haba phi pule ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka trei. Lada ka phi pule ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka khlem trei ïa phi, ka khlem ktah ïa phi, phi khlem ïohi ïa lade, ka mut phi hap ban tynjuh bha ïa lade. Amen. Katba phi pule ka Baibl phi kynmaw ïa u paralok da ong, ong kumno, wat tuh uno uno ba tuh uno u Blei un bishar. Phi kynmaw ban, oh, uto ba tuh, uto u Blei un sa bishar ïa uto. Lada phi kynmaw kumta kaba mut ba phi hap ban tynjuh ïa lade. Haleluya. Nga ïai ong ïa kane namar ba ka ktien jong U Blei ka dei ka ïit khmih te. Haba phi pule ka ktien jong U Blei, haba phi ïeng ha ka ïit khmih phi khlem ïohi ïa kiwei, phi ïohi ïa lade. Amen. Te haba phi pule ka ktien jong U Blei ruh phi ïohi ïa lade. Da ong wat tuh. Ktien jong U Blei ong wat tuh, ïoh lehse nga la kum tuh. Lada phim dei ba tuh pisa, lada phim dei ba leit kat ïing briew ruh, ïoh lehse phi la tuh ïa ka por ban duwai. Ha jaka ba phin duwai phi la ai noh ka pyrthei. Ha jaka ba phin pule Baibl, ïoh lehse phi la tuh ïa ka por ka jong U Blei. U Blei un bishar. Ta ka daw nga ïai ong eh ba tang uto ba tuh pisa leit kat ïing briew. Ba kham shyrkhei ïa kiba tuh ïa ka por ka jong U Blei. Haleluya. Bad kiba tuh pisa jong U Blei ruh. Oh, shyrkhei. Haleluya. Phi la ym kylli mynno nga leit tuh pisa. Man ka por, kano sngi. Tuh pisa jong U Blei. To, ngin nang poi haduh mynta ka subject ïa da kawei. Amen. Dei na kane ka daw ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba im ba la pyrsad mynsiem da U Blei. Bad haba phi pule ka ktien jong U Blei ka trei ïa phi. Amen. Bad lada ka ktien jong U Blei ka trei ïa phi, ong ai nguh ïa U Trai. Haleluya. To. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, bad ngan pyni ïa phi shuh shuh ruh ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka Old Testament. Nga kwah ban pyndep mynta te shaphang ka Old Testament. Ta ka daw nga la shu jied tang khyndiat eh. Kum ki nuksa ba phi ïohi ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei ha ka Old Testament. Bad ha kane ka taïew ka ban wan ngin ïakren ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka ïa ka jong u. Amen. Phin da sngewthiang. Phin da sngewbang. Bad kumne kumba ngi long ruh dei ba u trei, u dei ba U Mynsiem jong U Blei u trei. Amen. Haleluya. Peit, ngan ong ïa phi, shibun kine ki briew ka jong U Blei kum u Joshua. Haleluya. U Joshua dei ba u Mynsiem Bakhuid u trei ha ka jingim ka jong u. Phin peit Joshua, phin peit na ka jingim ka jong u Joshua, phin peit kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 27 ka dkhot kaba 18. Phi tip ba ïa u Joshua la pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. La pyndap ïa u Joshua da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ta ka daw phi ïohi ka jingshlur ka jong u Joshua. Amen. U khlem salia, u khlem sheptieng ïa uno uno, balei? Ba u dei u briew ba la pyndap da u Mynsiem jong U Blei. To ngan ong ïa phi khyndiat, u briew bym pat shah pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u dang pyrkhat beit ïa ka doh, u dang ïohi beit ïa ka doh. Amen. Phin da leh ïa kaei kaei ruh ïohi beit ïa ka doh. Leit jingïaseng ruh, leit Bible study hangne hangtai ruh, ïohi beit ïa ka doh, namar ïoh sah kumta, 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 kumta. Hynrei ïa u briew uba la shah pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u khlem kynmaw doh. Haleluya. Sngewtynnat kawei ka longkmie ka phone ïa nga mynne ka ong, Pastor, tip ïa kaba jia mynne nga leit jingïaseng hangtei. Shah wan shah tied ha u lok. La arsien de phi Pastor. Kmen ïathuh ïa nga ruh. La arsien nga shah tied, ka dei ka lok, kam dei ka khun. Shah tied ha u lok. Mar ba leh ïa u ba leit jingïaseng. Ka rikhi ka kmen, ong la arsien nga la shah tied tang na ka daw ba nga leit jingïaseng, nga kuk nga ïeit ïa U Blei. Ka rikhi. Haleluya. Amen. La katno sien phi shah tied? La don ne em na phi bym ai ja shuh? Nga te la don mynshuwa. Por ba nga da sdang ban shakri ïa U Trai, ïeit eh ban leit Bible study, ban shakri ïa U Blei. Nga te nga da thrang eh. Ha ka por ba nga leit Bible study nga, phi khang nga jom la ka jom beit. Haleluya. Nga map, nga bat ïa ka pla ruh, nga bat kumne. Ïa dun ba. Mareh beit namar balei? Nga kwah ban poi shuwa ka dei ka jaka. Amen. Da poi ba ngam pat don mano mano. Haleluya. Da lah wan ha ïing. Wuh, ka leh ruh U Blei. Wuh, ka leit Bible study de katwei. Wuh. Ja thep noh ha duli khang tala. Plak. Jong ngi dih tang ka um suk ka kpa ra shimit. Nga mynta U Blei. Haleluya. Nga khlem ïap, nga kham sngaid man peit. Amen. Mynta ba dei, oh, thait ban bam ja. Haleluya. Phi wit ba shakri Blei. U Blei jong ngi um kyrduh. Amen. Haleluya. Teng teng kim plie ïing shuh ïa nga, nga ïeng beit baroh shi miet ong dum lei lei. Kham ïohthiah bha man. Amen. Hynrei kito kiba leh ki lynga baroh shi miet. Amen. Phi shait lap ne em, uto uba leh poi ïa phi un lynga baroh shi miet. Phi ba shah leh phim lei lei. Phi kmen. Ong uwei u briew jong U Blei, ai nguh ïa me Trai, nga la ïa don bynta bad me khyndiat. Haleluya. Amen. To u briew jong U Blei ba shah leh beiñ ha ïing. U ong, A Blei, nga ainguh ba nga la ïa don bynta bad me khyndiat, la ngam dei shibun ruh. Amen. Ha ka jingshah shitom lang bad U Khrist. Amen. Ta ka daw ym dei ban lei lei. Ym dei ban sngew haba ki leh ïa phi. Namar haba shakri Blei, ha kaba ngi shakri shisha ïa U Blei ha ka jaka kaba dei em, u Soitan um pyllait ïa phi da kaba suk. U ïaleh beit ban khang. Namar la tip ba phi la leit jangto phi sa long jingkyrkhu ïa kiwei. La phi da leit ïa kito ki jaka ki bym da myntoi than, Soitan u leit hangto, u da ai suggest ïa phi hangto hangto, namar u tip bym da myntoi te. Amen. Haleluya. Phin lap ïa kata ka jingshisha. Ha nga, nga ba nga shakri ïa U Trai, nga la lap ïa kata ka jingshisha. Amen. Haleluya. Ta ka daw u Joshua u khlem sheptieng ïano ïano ruh. Ha ka por kaba u shim kum u leader ban ïalam ïa ki khun Israel, ha ka por kaba u Moses u la ïehnoh, u la leit noh, u khlem ong kumno ngan leh. U shu sngewbang beit namar Blei u don jingpynshlur. Haleluya. Bad haba u cross ïa ka dei ka wah Jordan ka Baibl, u ïakynduh shuwa ïa kawei ka shnong kaba heh, kata ka dei ka Jerikho. Bad u khlem ong ngan leh kumno, la ngin lah ne em. U shu phah tang ban phah syntiat ïa kine ki arngut ki shakri ka jong u Joshua. Bad kaba ki wan, u Joshua u leit. Haleluya. Ha ka por kaba u leit, u ïakynduh bad u angel jong U Blei. La ka talawar u bat u angel U Blei. Amen. Ong ka Baibl, la kata ka talawar ka jingheh ka jong uta u angel, u Joshua u kyndit. U ong me ha ka liang jong ngi ne u nongïaleh jong ngi ne ngin ïakhun noh. Haleluya. Uta dei u briew ba la pyndap da u Mynsiem jong U Blei. Dei ba phi dei krat jong ngi ne. Hush, kat une une ba heh ba ksah. Hynrei u Joshua u khlem surrender. U hap ban jubab kloi ïa u angel. Em, ngam dei u nongïaleh. Hynrei kum u kapten. Amen. Namar balei u dei u briew ba la pyndap da u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa u Joshua la pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kata ka dei ka Old Testament. Ngan ym da leit ngam jylliew ma. Nangta phin peit shuh shuh ruh da ka ktien ka jong U Trai ki kitab Nongbishar ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 10. Ka kren ïa une uwei u Othniel, une uwei ruh u shakri jong U Blei ba la pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. La pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad kumjuh ngi ïohi na kajuh Nongbishar ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 34. Phi ïohi hangne ruh ïa u Gideon la pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Peit nga ong ïa phi shisha kein, u briew ba la shah pyndap Mynsiem Bakhuid un ym sheptieng ïano ïano ruh. Amen. U Gideon u don ha ka por kaba jynjar man ba kine ki nong Midian ki wan ban buhai ban ker ïa u, ïa ki Israel baroh. Bad u Gideon u don ha kata ka jaka, jaka jingduh jingkyrmen, jaka jingim. Hynrei une u angel U Trai u wan. Amen. U ong me long u briew ba shynrang bad ha kata ka por U Blei pyndap da u Mynsiem Bakhuid. Amen. Pyndap, empower ïa une u Gideon da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Haleluya. La pyndap ïa une u Gideon da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad u ïeng ban ïaleh ïa kine ki nong Midian. Tang da katno? Tang da ki 300. Haleluya. Phi nud ma phi? Kine ki nong Midian da ki sum, da ki wait, da ki stieh. Gideon da kaei? Haleluya, da ki musa. Amen. Da ki musa bad da ki turoi. Kita ki dei ki briew kiba la pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Bad ki jop da kaba suk. Amen. Kita ki dei ki briew kiba shlur kiba pyndap da u Mynsiem Bakhuid. Ki khlem sheptieng shuh ïano ïano ruh. Amen. Khun jong U Blei phi dang sheptieng ne em? Ni, thap thap. Sheptieng. Phi tip ngi mynshuwa leit Bible study te. Dang die kynduh ïa kita kiba ïa ithuh ithaw bha te. Dang phi leit ei, em shu leit hangtai. Nud ban ïathuh mynta ma, oh, ïathuh tam long. Leit hangtai sa kawei dang lehraiñ ïa lade. Ong leit Bible study, u dang lehraiñ bha. Shi long nam ta. Ne ïathuh beit, leit Bible study ngi, hai hangtai. Amen. To. Ym sheptieng. Myntoi ka dei ka jingsheptieng jong phi. Amen. Da phi thrang, U Blei un pyndap ïa phi da u Mynsiem jong U Blei. Ba phin ym sheptieng ïano ïano ruh. Ynda shoh ïa phi em, phin ym ïohsngew. Phi kynmaw nga la kren ïa kata ka kynthei, kata ka Hindu kaba shah kawang da utu u maw ne ka khlieh, phi kynmaw ne em? Kynmaw mo? Ynda ka poi ha bneng, ka long pynban kum ka ksiar ban la ka phalang na kata ka diengmong. Haleluya. Haleluya. Amen. Haba ngi shakri ïa U Trai. Nongbishar ka lynnong kaba 13 dkhot kaba 25 haduh kaba 25, nangta ka lynnong kaba 14 dkhot kaba 6. Hangne ruh kren shaphang u Samson, u briew ba la pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Peit u Samson u dei u Nazar, ong ka Baibl la fill ïa u, pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei bad shuwa ba u ïakynduh ïa uwei, ïa kine kiwei kiwei kine ki Philistia u ïakynduh shuwa bad uwei, bad u sing. Amen. U khlem phet, namar balei? Don jingpynsleh. Ïa u sing kren ïa ki jingpynshoi. Amen. Haleluya. Kren ïa ki jingpynshoi. Ïa kine ki jingpynshoi ki ong kumno, personally temptation mo. Une u sing namar u ïeng single, tang ïa u Samson. Amen. Wan une u sing, bad ong ka Baibl u Samson ba u don jingpynsleh, u kat kumba kat ïa u khun blang ïa uta u sing. Kren ïa ka jingpynshoi marwei. Amen. Haleluya. Bad kaba ar u leit sha ki Philistia. Kito ki Philistia kren ïa ki nongshun kiba attack ïa ka balang, ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Haleluya. Bad u Samson u khlem sheptieng khyndiat ruh namar balei? Ba u don ïa ka jingpynsleh. Sa leit pule ma phi ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Nangta phi kynmaw ïa u David, nangta phi kynmaw ruh ïa u Saul. Shibun kiba don ha ka Baibl ki briew kiba la pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ban empower ïa ki lane ban ai bor ïa ki, bad hadien ba la ai bor u leit na u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha bneng. Amen. Bad u Kpa u synshar lyngba ki nongïathuhlypa. Kumta ter ter. Amen. Kane ka dei ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka Old Testament. Bad nga kwah ba ngin sa ïa peit ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka New Testament bad ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Haleluya. Haleluya. U Mynsiem Bakhuid u khlem shong sah ha ka Old Testament. Phim dei ban sngewthuh bakla ïa kane, mo? Amen. Ha kaba phi pan, haba phi duwai, kaba phi shah jingit, u Mynsiem Bakhuid u wan. Amen. Um dei ba u shong sah kumba u shong sah mynta. Amen. Mynta ngi im ha ka ïa ka jong u Mynsiem Bakhuid, ba ngi ïaid ruh ha u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ha i kyndong kynshrat bym don ïohi mano mano ba phi leh kano kano ka pop, u Mynsiem Bakhuid u don. Amen. Ha ka daw phi nang leh pop ma phi leh, u Mynsiem Bakhuid u peit ïa phi. Amen. Phi ong peit briew de. Shu ïohi na mynta ki nongleh kam sniew. Peit shuwa. Sa leh. Hynrei ki klet ba u Mynsiem jong U Blei u don ha kane ka jaka. Haleluya. Mynsiem Bakhuid u trei ïa ka Old Testament. To ngin sa bteng ha kane ka taïew kaban wan. Bad ban pynjlieh shuh shuh ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid, ngin sa nang ïa ban, ngin sa nang ïa kren, ngin sa nang ïa bteng ïa ki bynta la ka long, la kaba ngi kdew ha ka Old Testament lane haduh haduh ruh ngin sa nang ïa peit ïa ki bynta. Amen.